Sajisen nga shimme ka galat ban ay kuble ye pi baro ki parabingej ki loki jor ki baju ngap ya ki kubor na kaktien ka jong blay ling ba jong gane karansan ka kubor ha gane ko por ka long ka kubor ka bakarpang namar ba ka day ka Good Friday man ka snem kum ki bengej ha ki balang ki beper ngi jupan long ki jinseng ki bakarpang ngi jupan long ka jingkan mau ku bakarpang ya ka jing syayap ka jong Jesus Christ halor jong ka ding pna bar hagani ka snem ka bamenda ka haba ka nyotarik jong April arjar arpulai ka sngi ka bakarpang ka bangi jukhot ka Good Friday ngangej ba sashi sen bat hagani ka snem ka bamenda ka jingpan kan mau ya ka jing syayap ka jong Jesus Christ halor jong ka ding pna kan pentmai bor ya ki babon ki mensem ki bakodor kan ai bor sa si sen pat ya ka ban kersyan ya ka jing im ka jongi habangi kan mau ya ka jing syayap ka jong Jesus Christ halor jong ka ding pna hooj ki don shibon ki benta ki bana ka ktien ka jong blay ladangi pule ha ka jing day bat ka jing syayap ka jong Jesus Christ halor jong ka ding pna ti henrei na ka benta ka ne ka kubor ha ka ne ka por ka benta ngani ban shim tang kat tu kat ne ki benta ki banga kwa ban pule hapadeng jong pi ha ka ne ka por ka benta ka baning kong ngakwa bangan pule na ka siti ka baning kong ka jong apostol Paul syakinong koren ka lenong ka ba ar bat ngan pule ka dekat ka baning kong bat ka ba ar ka tien ka jong blay ka ong kumne kumta mangaru habang alawan hapi ko parabengej ngam shem lawan kat bakum ka jing pena ka jing keren lane ka jing start da ka ba yala papi ya ka jing pla ublay namar ngalakut jingmot ban om tip ru hapdeng jong pi henry tang u Jesus Christ bat ya uru balasa narpna bat ka benta ka ba ar ka long na ka gospel kat kum u Yohanes kalenong ka bakat khandai ka dekot ka bakat nyo bat ka bakat pra yak tin ka jong blay ka ong kum ne te kum ta kelia shimno yaw jisu te da ka ba u ba hi yala ka ding pna ula lej no sya kata ka jaka balakot malay klit ya ka balakot ha ka Hebrew Golgotha hang ta kelia sa narpna yu badia arngot ki wei pat lembat wei sya ka wei ka krung wei sya ka wei ka krung bat yaw jisu hapadeng kabenta ka balai ngakwa ban pule na ka gospel kat kumu Matthias kalenong ka ba ar punyo ka dekot ka ba san po bat ka ba san puwe ka tien ka jong blay ka ong kumne u jisu te haba ula pertapat da ka tien ba jam ula aino yala ka mensem hak miru ka jingka haka temple kalakat ar benta nadu na jrong hadu hatbian bat ka khndo kala khnyu bat ki mausiang kila pedang kita kilong ki benta na ka tien ka jong blay ki bangala sot hakani ka por ka bamenta bangin yo ban yakren haka jingday bat ka jing syayap ka jong Jesus Christ halor jong ka ding pna kane ka kubor syapang ka jing syayap ka jong Jesus Christ halor jong ka ding pna kalong ka kubor ka bajrong kalong ka kubor ka babon kalong ka kubor ka bangim don thlej bangila ban batay ban kren bat ngimla ro bangin kren tang hai ikhndiat por ya kane ka subject ka bayar tinga kwa ha kane ka por ka bamenta ban kren tangkat tu kat ne ki benta kumbangala pule na kane ka benta jong ka tien ka jong blay haswa bangin poy sa ki benta ki badon kam jong ka jing salok ngakwa ha kane ka por ban supen kan mau khndiat ya ka jing yai lenti jong ka jing em jongi ha kane ka sngi ki bamenda da shisha ngimla ban len ngi em ha ki sngi ki ba ngi em ha ki sngi ki ba shitam
ngi ema ki sngi ki balatan ju ya ka jinget jongi ngi ema ki sngi bangi i ya ki longi long sem ki kendo bun ki jing ki don ki longi long sem ki be pat ki be pra ki don ki longi long sem ki bom ya sngo thu jing mot ki don ki kon samla ki badu jing kermen ha ka jing im ka jongki ladangi pej om dei ta ha ka ne ka jalai ka jongi ladangi pej ha ka ne ka ri ka jongi wala dangi pej ha ka leng jong ka prathei ngi i ki kon samla ki ba ot chapang ka jing yo kam ka jing yo jam bat kum ta ter ter ngi i bun ki jing tan ju ki bala tan ju la ka long ha ka jing im shimet ki ba bun ki kon samla ki bala ngop ha ka jing bam ki jing di ki ba pen jot ya ka jing im ka jongki wat hadu uput bakila donru ki breu ki bala shimno wat ya ka jing im dala diru kala bu jing ya ki nong sensyar kala bu jing kumno ban tip ya ka daw ka ba balai maki ki le kumda larangi perkhat bha sepang ka jing yap ka jong Jesus Christ salor jong ka deng pna ka jing thmu ka long ban pen im bat ban ai haki breu ki badu ya ka jing kermen bakin yo pat ya ka jing kermen bakane ka Good Friday hakane ka snem ka bamenda habangi kren sepang u Jesus Christ ba usya halor jong ka deng pna usya na ka benta jonga ba usya na ka benta jong pi bun ki breu hakaleng jong ka perthei kamtam kitu ki breu ki ba persya bha ya ka jinget kristan ki ba persya bha sepang u jisu habakim pat semla mat hadu katno ka jing thmu jong ka jing syayap ka jong Jesus Christ halor jong ka deng pna da sisya kim sngo tho ya kata ngimpen rem na ka benta jongki namar bakim pat semla shem yau jisu lada kele ya shem yau jisu kin sngo tho hadu katno ka jing e ka jong blei ba ola e na ka benta jong pi ola e na ka benta jongi kani ka benta ka bangala pule na kani ka tin ka jong blei ka don ka khobor hangi ya ka ban yathu ya ka e ka bha ha ka bau jisu ola sha halor jong ka ding pna ka benta ka baning kong ka bangala pule u apostol Paul ula tho syaki bangai ha koren u ong ngam semla wan ya ka ban kren hapi da ka jing pna ka jonga ngam semla wan ban kren hapi da ka ta ka jing start ka bamanga ngadon ngam semla wan hapi ban aya ka ta ka jing pla na ka jing sempang ka bamanga ngadon hanai ngakwa ban ya thu hapi bakata ka jing pla ka banganga ai hapi ka jing pla ka de ka jing pla ka jong blei kata ka jing pla ka jong blei ka long ba ola pha yo Jesus Christ chakane ka perthei ban yap da ka jing thmu halor jong ka ding pna ka wei ka banga sngotanat hangne ka bo apostol Paul ubu badu kren ka long ongala kut jingmot ban omtip ai chapang jong pi ngala kut jingmot ban om sngo thu ai shibon chapang jong pi handai ka ka banganga don menta kalong bantip tang chapang u jisu bat ya uru balasa narpna yaro yautrai kata ka dei ka jingkwa jong ka jingtip ka jong apostol Paul bantip khambha shu balai bau Jesus Christ ulasya halor jong ka ding pna bantip khambnya chapang kata ka jing syayap ka jong u halor jong ka ding pna baladangi pai chaka wei pat ka benta ka bangala puli na ka tin ka jong blai hapadeng jong pi na ka gospel kat ko mu Yohanes layo thu ingi bakila shimno yau jisu bakila pha u ban ba ya ka ding pna daladi bat ban yalami u shakta ka jaka balakhot ka maloi khli lani ka Golgotha hagak tin Hebrew bat hangta kili sa narpna yau jisu bat kila sa narpna ru ya arngut na pedeng jongki
Wei kadiang bad wei kamon badio Jisu hapedeng. Naka jimpuli na kaktin ka jong blay. Bun na pedeng jongi ngitip. Ba wei na pedeng jongki ula keren ben yaw Jisu. Bad wei na pedeng jongki uklem keren ben yaw Jisu. Bad ula yo ya ka jing map naw try. Habau Jisu ong hagani ka sengi men long lembat nga ha paradise. Naka neka ding pna. Ula ai ka assurance ka baningkong yaw niw breu. O bala day ban sya pendrem. Hande ula yo ya ka jingmap ka banaw try. Ban ngala puleru na ka gospel kat kumu Matthias. Kalenong ka ba arpunyo. Kada kot ka basan po bat ka basan puway. Kala pengawi ya ki benta ki ba kadu ki ba Jisu ula perta. Ula perta ada ka tin ka bajam. Bat ula aino ialah ka jong ka mensim. Bat ha ka bakum kata ka por ka don ka jingjia ka bapala. Bagata ka long. Baka jingka hapo jong ka temple. Kalakat ar benta. Nado nangte na jorong. Syadu syatabian ong kaktin ka jong belay. Bat om day tang kata. Ka kendo. Kala kenyu. Ulawan ujumay bakraw. Lapan kenyu ya kendo. Bat ki mau siang ru. Kila pedang. Hakani ka sengi bau Jisu ulayap. Halor jong ka ding pna. Kalong sisya ke ke bapala. Haduk kata-kata. Kisipai ki balasan nar pna yaw try. Kireng ba ling do ki badan hag to kapor. Baduk paj ba ubabon ubalawan ban pej ya kani kajing sa nar pna yaw Jisu lakum ba kadai ka tamasa. Henda indah bakiu ya kene ke bapala. Dan na pedeng jongki ki balaong. Basisya uneu day ukun ujong belay. Habakran spang ka jing syayap ka jung Jisu Christ halor jong ka ding pna. Hagani ko por ka bamentang ako ban walam ya ke jimut ke jing perkhat ke jong pi. Bangin pej kendiat. Ayu kala jaya Jisu. Haswa yakaba ensat nar pnayu. Kabenta kabaningkong ladapinyo puli biang bat nga. Nai ka gospel kat kumu Matthias. Nai ka lenong ka baar pun riu. Kadekot ka balai pu nyaw hadu ka balai pu khandai. Kaktin ka jong blay. Kayu tu ingi kumne. Ti haba ula shimlem bat u yaw Petrus. Bat ya ki arngot ki kon u sebedi. Ula sedang ban sengaw si. Bat ban sengaw kodit Haba kumta ula ong haki. Kamen sim jonga. Kalas sengaw pisa kat ban sayap. Ya syong hang ni. Toya ap ru lembat nga. Haba ula lech haswa kendiat. Ula dem da pelup. Bat ula duai. Oda ong kok pa jonga. Lada donlat. To ai bakane ka kuri. Kanyo light no nanga. Penban. Om kumbanga mon mga. Henry tang kumba memon. Ujisu ulas ngotu. Bau Judas ula deban dino yu. Hakakti jong kinong sensyar. Ula deban ngotu. Bakane kaladai ka por yu baon sya halor jong kading pna. Ula deban ngotu. Bakaladai ka benta ka bakado yu. Ban pendep ya kata ka mission. Ka ba oblay ula pa na ka benta jong.
Ulas dang ban sengau pisa. Namarkat ban syayap halor jong ka ding pna. Kam day ka kam ka bejem. Kam day ka kam ka besuk. Ha ka jing long breu ha ka jing im jong u. Wang ngalas ngau pisa ngalas ngau leng a. Namarkata tongin ya lej no nang ni. Siya ka jaka ka bakarpang. Bangin yo ban penlong ka jing duway. Kani ka jaka ka bakarpang kadon siya siliang jong ka wak kedran. Hakajat jong ki lom olip. Kakper get semene kadon hangta. Badu jisu ula lej hangta. Ban penlong ya ka jing duway. Kani ka jaka ka bau jisu ujulej barabor. Badu Judas ru utip ya kani ka jaka. Namar ba ula julej barabor badu jisu. Haba ki penlong ya ka jing seng bat ka jing duway ka bakarpang. Ha kani ka jaka. Tien ka jong blay ka le tu. Bolo ong ye kita kisenran kiba ule lam lem bat u. Ye syong hang ne sipor. Bat ya ap lem bat nga. Ngan lej hang tai ban duway. Bagak tien ka jong blay ka le tu. Ba ula dem da pelup hamadan. Ban duway. Ya kani ka jing duway hakmat jong blay ban ong. Kok pa jonga. Lada don kalat. To ai bakani ka kuri. Kan yo laj no nanga. Penban. Om kumba mangangamon. Henry kumba me memon. Ola duay ka jing duay. Ban pelat no yu u. Lada ka day ka mon ka jong blay. Henry ya kata ka mon. Ka ba oblay ula pai u ban le. Ula hap ban pendep. Ula pani ka bo na oblay. Baon pendep. Ya kata ka ba oblay ula tmuna ka benta jong u. Baon le. Kani ka pen i. Bat kaniru ka pen pau. Bakini ki kentin. Ki ba u jisu ula kren. Kilalong sisya ki kentin. Ki ba kado. Hasway ka ba unsya. Halor. Jong ka ting pena. Ula aya la ka jong ka mon. Bakata ka mon ka ba ula pen pau hang ni ka long. Baka ka ba u jisu ule. Kadai ban pendep ya ka jing tho. Badai ka jing keren. Jong kinong itu lupa. Kalau dan kapor ka bau jisu pen pau ong. Ngala judan. Batki berabor ha ka temple. Ban hikai ka tien ka jong blay. Ban pen sngeu syapang ka tien ka jong blay. Andai pim sim lakem satian na ka benta jong u. Andai mentah hang ni. Pilawan ban wat. Yang ah. Berkabenta ka baar. Kabang aku aga ni ko por ban pet kalong. Hadin ba kila kem no yo jisu na kani kakper get semeni. Kilelam yo hakmat ukayafas. Orang baling do. Ukayafas. Ula bishar yo jisu. Katkum ka jing mudui jong kinong mudui. Kibelawan ban mudui persya na kabenta jong u. Hanay ka way ka ba sngau palang ni ka long. Baha ka por ka ba ukayafas. Ula ka li ye ka jing ka li syapang u jisu. Na kita kidaw kibamaki kilawan ban mudui. U jisu us ngabjar. Uklem keren Hanay ka dan ka way ka benta ka bau jisu ula keren. Bat ula jubab. Hadin ba ukayafas ula keli. Ya kani ka jingili ban ong. Ngapan smai hame. Daw blay wa im. Bameni thu hangi. Lame long uba ukris. Ukun ublay. U Jisu Kristi ula ong ha u mela ong. Kata ka day ka jing jubab jang u. Kabas ngau tanat hang ni ka long. Ba u kayafas u ong. Ngapan smai hame ha ka kerteng ka jong ublay wa im. Tip. Ba u yeng hakmat jong ublay wa im. U Jisu Krist. Tip.
ba uyang si siya khmat jong u Chris u khun u jong blei ban pan smai u da ka kerteng ka jong blei wang lada melong u Chris u khun u jong blei mela ban thu e kata baru Jisu ong mela ong ken ula kubur ya ka jing ong jong u bangalong u Chris u khun u jong blei baru Caiaphas ha kata ko por wang ngeliyo sngew bat ngeliyo i sa ayupat ngindang ya kren namar ma uhi daladi ulapan pau ba ulong sisa uta u Chris u khun u jong blei kinong mudui kilawan ban mudui ban ong ulah kam blei ladi ulah kam ladi ba ulong u khun u jong blei badu reng ba ling do habayo sngew ya kane ka kentin ka bau Jisu ulah kren ulah kat ya laki jong ki jan ulah kat no ya laki jong ki jan lara pin pet na ka kentin ka jong blei ka bang kwa bangan pulih hapadeng jong pi naka kitab Leviticus kalanong ka basiphaw ka dekat ka banriu kaladan ka jimaham bau lingdo haba ukup ya ka jan ka jong lingdo umdei ban kat ya ka jan jongo hendai ha kani ko por haba uyang hakmat jong Jisu haba Jisu la juba pu ong ngalong si saw tau Jisu u Chris u khun u jong blei baru Caiaphas ureng baling do ulah kat no ekijan habo yo sngew ya kita ki kentin kabamut ba ulah remno hakmat jong Jisu udai ureng baling do hendai ulah remno hakmat jong Jisu namar ba Jisu ulah wan kom ureng baling do ubasisha ban pendep ya kata ka jingtmu ban ai ka jingknya hakat duan ka ba kentang tam naka banta ki pop jong ki babon hakane ka pertei lara pipule na ka stich ke Hebrew kal nong ka pra ka dekhot ka baning kong ka ong ngidon orang baling dok kat uta o bala syong syaka kti ka mon ka khet o ba kraw tam haki beneng ka bamot u Jisu Christ o ba utrai o bala sya halor jong ka ding pna uta ken udai ureng baling do o bala yeng hakmat jong Caiaphas ka ba u Caiaphas tip ba une udai sisa uta ureng baling do tip ru ba ma u haba ukat ikijan ula remno hakmat jong Jisu balar pi pule biang ka dekat ka bandreu ka ba nyau ka ong Henry menta ula yo ya ka kam ling do ka ba kham kor kat ba kum ba ulong ru uksyang ka jutang ka ba khambha ya ka bala penlong ha ke jingkular ki ba khambha nama lada kata ka jutang ka baningkong kalong ka bom duna en om dalawat jaka ya ka baar lesengan penbot sakandiat ya kane ka benta ka bangala pule ka jingmut jongka ka long kumne bau Jisu Christ ulawan kum uksyang na ka benta jonga bat jongpi ulawan ban pendep ya kata ka jingtmu ka bau ble ula pha ya kane ka perthai ban yap halor jong ka ding pna haba ong ka jutang ka baningkong gamot kitu ki jingknya barok haka testament kabarem bat ka hukum haka testament kabarem lada ka long ka bajanai bat lada ka long ka babha om don kam kenya kane ka benta ka baar ndai namar ba kamla aban penim ladon kam bau Jisu Christ unwan ken ban pendep ya kata ka ba kambha
hakalenong ka ba khandai bat ka dekhot ka ba arpsan ka ba arpun riu ka ong henry om ba on aingu yaladi bun sin kum urang baling do ulalej rung syaka jaka kentang halaka snem om dalaka jong ka snam lemda kumta kala dayu uban sya bun sin nadu mendang long ka perthei henry menta tang sin olapan pau ya u ha ka ba kut ki ya ka ban pendamno ikipop da ka ba kenya yaladi uji sukres ulawan bat ularung haka jaka ka bakentang tam tang sisin kini kirang baling do hakipor ki ba mensua kila jurung hakane ka jaka ka bakentang tam ka bakadon ketuka jingka sisin sisnem kabamot bahaba man ka snem ki lej kamot kim judep ya kata ka kam bakin ay ya ka jingknya kim jula ban pendep man ka snem ki haban lej man ka snem ki haban lej man ka snem ki haban lej hande jisu ulawan batang si sendrung ha ka jaka ka baken tang tam ula pendep haba ong ula pendep kani ka tin ka jong blai kali thu ingi ba ula syong hakakti ka mon ka khet ba kraw tam ki beneng uno ubala pendep ya la ka jong ka kam ula ha ban syong kata ka de ka jingmot habau jisu ula syong hakakti ka mon ka jong blai kamut ya kata ka kam ka ba blai ula pha ha u syakene ka perthai ban pendep ula pendep bat menta ula dan na ka khet ka jong blai ha beneng bat nginget ba un sawan pat ban syauno ya lagi jong kabenta kabalai habale lami u sya kaban sa narpna ban pendep kat kum ka jing tho jong ka tin ka jong blai kila ai u ya ka sirka kabale khle bat ka bak thang bandi te haba ulamat tre bandi ong ka tin ka jong blai lada pipule na ka gospel kat kumu Matias kalanong ka ba arpunyo ka dekot ka balai pusau kila ai u ya ka serka bat kila kleru bat ka bakthang ban ai u bandi hendai haba ula persyang ya ka bandi namar ba ka kthang tre ong ka tin ka jong balai kanai kalong ban pendep ya ka jing tho ya ka bala tho ha ka kitab sam ka lenong ka ba ndru pukhandai bat ka dekot ka ba ar paway ka ba ong kila airu hanga ka ksang banlong ka jingbam jonga bat ka jing sliang jonga kila ID hanga da ka serka ka sam ka nambar ka ban rup kundai ka dekot ka ba ar paway ka yathu ingi ya kata kane ka long ka jing pendep bala pendep ya kane how Jesus Christ halor jong kading pna deha ba ke lasa nar pna yu kaktin ka jong blai kali thu ingi ba kelia bentai ki jan jong u kidaya khalai ba an pendep ya kata kabala ong da unong itu lupa kilia bentai ki jan jonga padeng jongki bat kilia khalai ya ke jingpong jonga nakasam kaba ar po ar bat ka dekot kaba khat pra bat kila thoru halor jong ka ding pna ya kene ka kerteng une ulong us im ki jiu kane ka long sibenta jong ka jing mudui ba ulong us im jong ki jiu kini baro ki bala tho hagak tin ka jong blai la pendep ya ka jing le ka bau jisu le halor jong ka ding pna men bala wa ya jisu Christ halor jong ka ding pna kele kren ben ki bobon nap deng ki paj ba ki badan hangta kele kren ben
Kiliong. Me uba penduk ya ke tempel. Bat uba teipat lais ngi ya ka. To pen im ya ladi. Lada melong ukhono blay. To hiarno nakatuka ding pna. Kita kira kijing keren. Kabakilah keren. Persyak yu. Kabakilah keren ben na kabenta jung u. Kabakilah nyo ben na kabenta jung u. Let's say ngalak ban bu hakiwe pat ki kenten ban ong. Bapli kim sngau tho ya kane kijing tumo. Nama kata kijing ang not bat kijing kwa ka jongki. Kumba maki ki sngau tho kam semwan ha kata karokom. Nama kata la pendam no ya ki khmat ki jongki bakin sngau tho. La pendam no ya kata kijing sngau tho jongki bakin sngau tho ba uni uji sukres ulawan sisyan na kabenta jongki. Dena takadaw kini kijing keren jongki baro habaki keren uji su sngap ya kata. Namar kijing tumu jong u kalong ban pendep kumba oblay utmu ya u ban le. Kyong mela ong ya kaban penduk no ikane ka temple bat mente pat lai sngi. Lada mela ban le ya kata ngin ngej. To pen email ladi to hiarno na katu gejaka. Pen email ladi. Baka jing temu jungki kalong lada mela ban hiarna ka ding pna. Ban mela ban pen email ladi. Mela pen sisa kenya ladi ba melong ukhono jong blay. Hane kim tip. Ba ukhono jong blay. Day ban kenya halod jong ka ding pna. Ba day ban jaw ka snam. Na ka ding pna. Lapan kelet ike jimut ki jongki. Baka tu ka snam ka bala kenya deki blang. Deki mesi. Deki sim. Baka tu ka snam. Kan ma piki pop ki jongki. Bat omla ban ma piki pop ki jong breu. Klem da penjau da ka snam. Ka jong khon nang berat. Bat dia kata la pendep. Halo jong ka ding pna. Ka bau jisu ulale. Kaktin ka jong blay kali tu ingi. Bahamar kapor ka bakhandai beji. Ujisu ula perta de kaktin ka bajam. Kumbangala puli menene ka gospel kat kumu Matthias. Ula perta de kaktin ka bajam. Bakitai ki kentin ka ba ula perta. Uong. Eli Eli lama sabachthani. Kata kabalong lani ka jingmot ublay jonga balay bame eno yanga balay bame eno yanga kibiyo sngaw hakatu ka por kilanang perkat ba ukot yaw Elias ba unwan ban rapi uha pedeng jong kane ka jing jenjar. Henry ki jing keren ki jong utrai kalong ban pertaha khmat jong blay ban ong blay jonga o blay jonga balay ba me eno yanga. Lada pikin mau ya keto ka benta ka bangala puli meneh ka besdang. Baka por ka bau Jisu ula lej hakper Getsemani. Bar ula dempelop hamadan ban ong. Ablay jonga lada kalong ka monjong me. Ai bakene ka kuri kan laj no nanga. Bar hadu kani ka por ka bamentaru. Sechisin udang ongi kini kiju ki kentin. Ublay jonga balay ba me eno yanga. Haka dokor ke basan po lay tu ingi ba ula ai no yala ke jong ka bensim
so tanat bai ka ni ka kentin ka bo Matthias u record ula aino yala ka jong ka mensim xiao blei kapan i ba omdan mano badan ka authority ya ka ban simno ya ka mensim ka jong o haka testament ka barim kat kum ka an jong Moses kalong ladadan mano ubale kam sniu deben penyapi u da kabalan themau hamadan barhadin kata sawai u hajrong jong uding bat shwa ban sep kasngi de ban launo na jrong jong uding henry yau jisu amsyam la penyapi u hamadan hanela sa narpna yu u ba im halor jong kading pna baka jimot kalong omla ban aya ka jingknya hakmat jong ublei yau bala yap de ban aya ka jingknya yau ba im ki jiu ki tibhai kata balada ki walam haka duan ka bakentang ban aya ka jingknya kim ju walam ya umrat la nei kisim ki bala yap de ban walam yau ba im apostol Paul ru utho shi nong rom kalunong ka bakhat ar ka khot ka baning kong bat ka ba ar wang ai ti no iki met jong pi kum ki jingknya ki ba im living sacrifice jingknya ba im badiau jisu la le ya kata bar la pendep ya kata ul aino yala ka jong ka mensim kemuda ka mon la dehi ola pendep ya kata ka kam bad lo fulfill dia kata barulah aino yala ka jong ka mensim kum ka jingknya hamar kata ka por le thu ingi de ka ni ka tin ka jong blei bakal don ka jingkat arliang ka jingka ka temple ngalapuli happy ya ka ne ka bentana ka tin ka jong blei bahaga ne ka duan ka bakentang ka don ar benta kawai ka benta ka banak mat ha ka pakiling do ki jurung bat ki ju pendep ka kam ka jongki bat ha ka benta ka ba ar ka dei ka ne ka jaka ka bakentang tam holy of holies kadai kata ka jaka ka ba oreng ba ling do ujurung chisen chisnem kadai ka ni ka jan ka lakat nang te na jrong hadu hatabian ka ba mot lapan kutno ya ka kam ka jong orang ba ling do dena kata ka daw ba u nong tho ai ka chiti ki hebru wang ba ularong tang chisin bat ula pendep ya kata ka kam ya ka ban ai ya ka jingknya na ka benta ki pop ki bobon lapan kuit no da kata ka jing sa yap jung halot jong ka ding pna ya ki pop jong ki bobon ya ka ban pen im ya ki men sem ki bakodor ki para bengej be bat ki lok ki be ki basha skor ya ka ne ka jing batay na ka tin ka jong blai ka jing sa yap ka jong Jesus Christ halor jong ka ding pna ka don ka jing thumu bat ka don ka kubor ka jing kali mentai ka long hang tai ha ding pna haba unong pen em ulayap na em namar jong pi hang tai ha ding pna haba ka snam ka jong Jesus Christ kala jaw na em na ka benta ka jing em ka jong pi lada ka dor ka por ha ka jing em jong pi ba pila jangai no now blay dekani ka khobor sa jisen
Bapidan kam yakaban pai shu. Bapin yo eka jing maap na utrai. Ba utrai un pen em yaka jing em ka jong pi. De tang leng bakas nam ka jong Jesus Christ salor jong ka ding pna. Kan pen kia e fi. Lara dan na pedeng jong pi ki bas ngau si. Pai shau Jesus. Badu Jesus un pen tengen ni pi. Ola ku lar men ba udang dan na kene ka partai uang. Tuan hanga pi barok ki bataj bat ki bakia ki jingket. De ngan pen jem pi. Pila ban wat ye ke jingerap na keleng sadong jong ka partai. Lada pimyo ye ke jingsuk. Ane nga ay pi ye ke nek assurance. Balada pi pendem ha kamon ka jong utrai on karku na ka benta jong pi. Kini ki benta barok ki bangalapan sngeu. Lai ki long ki balingkot. Henry nga ngej bakin long ka jingkarku na ka benta jong pi barok. Do try un karku ye pi baro ki basngap bat ki basha skor ye kane ka kubor Good Friday menta pada ngej ba uble un karku ye pi baro na ka benta ka buram ka jong play. Amen. To ai ba ka jinga e ka jong Jesus Christ bo try ka jing ej ba ka jong uble bo kupa bat ka jing slok ka jong men sembakoi. To ai ba kini lai ki balong way uble kin long ringkat na ka benta baro ki riungej ki parabingej ki basha skor ka tien ka jong me ka ni ko por bat na ka banta ki riungej bat ki rukhoj ki bamane deme ka kerteng ka jong me na do menta bat sa bom jukuru. Amen.
boong sanar pnaya Day mga baben play Kasnam jong mi halor kading pna Day mga basyon Day mga baben tiw Babya ya mi halor kading pna Siya ulum ngapay ngadang yoi Bagas nam katut kadang ud hapo jongi Uki kmat jongbi Idang jingam snam hadu Kakalip mat bagi rakyami Try umlun mi balot Yaki pop shirkei jonga Try umlun mi Aisyah Kum yang amik dok mira Ungadas ngungu Pomla nyushu Ungadas ngungu Mi map na kli hat do Abling along Unong pop bakraw babat Ternembat ubrek hajan kading pna Mepet ianga Dakandur bai melong Kat bangadang sayami halor din na Try kumnumi balot Yaki pop shirkei jonga Try kumnumi Aisyah yang amik duk mira Try kumnumi balot Yaki pop shirkei jonga Try kumnumi Aisyah yang amik duk mira Kapertei badap jing yashun bishni sudah Joy kiwan tingkap Hau beriu kiwan sertap Ngam nas ngau tu Ngam nas ngau tu Try kumnum mi balun Yaki pop shirkei Day mga
isnem ngala penlut thala ngam berkat yutrai blasa narpna ngam shemtip buyap namar jonga hakal bari jing isnei hang ta bakrau shisha ulama peya kipo jonga ka jingkit bakya lahap hangta hakal bari tin uplay kalapan pau kipom ngayo ipahajing snail ngangong tang supai hu Chris ngayo jingjo hakal bari jing isnei hang ta bakrau shisha ulama peya kipo jonga ka jingkit bakya lahap hangta hakal bari nga ai ti ha u jisu baro met men simbat ka jing im baro ka men sim men ta karwai yaro yakal bari jing isnei hang ta bakrau shisha ulama peya kipom jonga ka jingkit bakya laham hangta hakal bari ajing itlasius pa eyanga ba ute kajing ay hanga a usya na marbuit yanga hakal bari jing isnei hang ta bakrau shisha ulama peya kipom jonga ka jingkit bakya laham hangta hakal bari
Get Simani Becaka